Kani ke video jong amata kasngi ngin pet ya kata kadau jong ka jing sha shat syukur jong ka lok halau jong ulok. Tongan peshwa ya ka jing thokana bat hadin nangta ngin persang banyakran kandidat na kalyang jong ka psychology ka ka deban kran ya kani ka banta. Tongan sedang. Hakawe ka janmit kadba ka lok kadang penthia ela ujong ukhun ubadang san snam karta. Bat ulok jong ka uwan bat ubat ya ka na ke benta jong ka mat ka jong ka. Namar bakade ka porthia iman ukwa banle jingit batla ka jong ka lok. Henry ka lok kala thap ya ki khiti jong lok. Klem akor pem yo I ba ukho dang shu thia. To se ich ngakwa pala te banle jingit bat phi. Klem akor ka pan phai khiti ka lok. Ulok ga doma ka por. Tang namar ba phila don khun kamut bangin don kam shu banle jingit ka lok kala pan phai ka por. Phite phi perkhat satang ya ka to be. Nga thaj baro shi sngi nga tre ya ki kam ying kam sem menta habang kwa ban thia ban penjat thaj la ka jong ka met jonga phi kwa saya kata ka kam ulok jong ka la dom ka por bar ula ong ya la ka jong ka lok phi te na do ka por bangin don khun phila kla shisha ngam kwa ban thia bat phi hang ne hagani ka kamera ngan thia sha ka we ka kamera la ka mana menta ura ya la ka sengkhle bat ya ka nep bat umi na ka kamera ban thia sha kamera tv kalok kasupay yu ba umi syakawi ka kamera. Hagawi ka janmid ulok uwan na kajintre jung. Ura ya ka jimbam na kamta jung khon jung. Bat hadin ba da dep ban kelyang jan. Bat hagapor bamja kalok kala ayu ya kata ka jimbam ka ba umbang ban bam. Ulok da ka jindom ulong ha kata ka por. Fitip bangam ju bang ban bam ya kung ding jimbam. Kalok ru kalapan pha ya kata ka por. Lada pi kwa ban bam bam. Lada pim kwa ban bam bam tangga ja sudah ngamla ban shet RQ like you leni ban pengkerpang nakam tajong pi ko ong ya kini kintin barka bam ya kata tajong bam ulok ulong ya la ka jong golok ngam ong ba pin shet ja kerpang ya nga Henry at least shet ya ka jing bam ka ba ngakwa bam ken ka ba phiru pi bam ngaro nga bam kalok kalapan pha ya kata kapor lada fis nyau thlia hadu kata balai pim bam lupa na kantin jong pi bangan like ya shet ka tiu ngarung ani thui phi kam de ka kam ka basuk bangan tu jong hayeng ban tre ban pembiang lut ya phi kat ka ba phi kwa hayeng ulok uyos ngau ya ka jing ong jong lok jong usngap jar ubam ya ka jing bam ha ka bai ka sngi kat ba udang don ha ja ka tre jong ka wei ka nong tre ka ba tre ring kat ba u ka lo ong yu ka phone ka lok jong phi mantan tang ba nga khlem shim ya ka call shim call bak ya ka uta ulok ula jubab kan le ayu e chetu kan sa phone hi yol ese kan phathet na dukan tharai kam ju phone ya nga ban kali nga le kumno nga lami ne em no office nga kumno ka jingat dan ti nga kam ko ban tip ru em ka phone ya nga na mar bakadon kam ban pha jing pha ya nga fikan mau em ya ka film jong boy ka wong kumno uong I come from the place where people talk only when we have something to say hagat kapor kita ki perlok ki batri rengkat badu baro ki arkhi ya ta jingkran thamula jong kata ka perlo jungu kala ong yu kata ka por hatu fikan mau ya kitu ki por ke ba phidang yelang phim don kentin shu like no tang shapang jong kata ka samla jong pi ting ting ngalas ngo jelap ban sngap ya kata ki khana jong pi tang shapang jong kata ka samla jong pi haduk kata ya ka bat hakum kata ka por don way uperlok shanrang ubate rengkat badu uong nangkan mau ha kitu ki por ke bang ngidang don training hagaro ting ting hadu 4 baje lai baje fidang ikran phone berkesamla jong pi akan mau haka vegas ngile hadu nyau baje men step kita ngikran phone tip na ki kentin ki yo man gamit ar baje lai baje teng teng hadu banda syai tip na ki kentin ki yo bangkran Henry menta la ipla no ban yo phim ya kran show tip ja ayu ya kata jing ki jong pi imat kane ka relationship jong pi ka don da ka talk time ka service jong pi kala kran pelat hak tu ki por ki ba pitang samla menta phim don kentin chu ban ya kran baro ki kran ya kata jing itu kana jong ki si parlok uta ulok ulo ong biang kumni pikran saya kata mentale na do kapor bangila don khon la san snam imat kala kalat no yang akum ulok jongka bat hakata hi kapor ka phone no kalok jong ka im temen di jani temen jangate bat uong artat hakat kapor apmo ngan ai loudspeaker ka ka bakan sakren ulok upik ya ka phone bado ai da loudspeaker bale kalok na ka phone ko ngap shini ko ba phimi na office sa thit ya kini kitiar ngan sen ha ka whatsapp ya ka list namar phi uba klet big yo fiklet ulogong to bat ubu artat ya ka phone nala ong ame phi ka phone yang namar ka don ban ong yang kam ju phone klem daw
baro kiar khilang haka por haka taka juhi ka janmit enda ulawan phai shaying uwan ra yakitiar ka ba ka lok jungu ka pha ban thet yu bat utit jengkhang haka por bat uda perta khon pe lawan ni papa khon upli yak jengkhang upapa ulong tip khon ngathit ayu yepi ukhon da ka jengkemen uong papa fitit ayu moyanga kalok kala perta haka por wan gor shane pulai shwai ka ni kot saya keren bat kalok jung haka por kambana ba ulok jongka ulawan haying kam keli hira yu ba uthet ayu ba wan ra ayu ulok usuying bat upit ya kalok bakadang hikai kot ya ukhon ulok ulabu ya kita kitiar ki ba ulat het bat urung syakamra hadin ba ulat depan law ya ke janjung kalok kam kren tang shikenten ro emu ka shubon kam na kamantaban hikai kot yala ujong ukhon ulok ruh haka por ulasay yala ka jong ka phone pelostang ban pun kam haka phone ka jong haka ju ka kamera ki yadon ulok upay yala ka jong ka phone ka lok pat kadang hikai kot ya ukhon bat haka taka por ulay siya kamera shet man wat jeng bam haka taka ju ka kamera ka bakidon ka hep kan si jong ka para jong ka lok jong bat ko ong henmen malay file kum ni ka lok kalaban pai taka por ngalay kum nuko kata ka para jong ka kala ong biang ikong idang shuwan na kajaka trejungi baro chisngi itre la thaj khlipin pe kaja ya iba inba kalok kalapan phaya kata kapor imat bam hisitu ngaro kamde ka basuk ngan ongi phabangan tre baro chisngi kami yang kamsem ulatip hi hae kajaka kambo ya kaja lane kambo ya kijuhur omde ba uwan hagasen wanangkong umat bam hisitu man laki por ulok uju saring upun sum yala ujong ukhun bat ule yakiwe bat ki kam hayeng asem bat uju yarap yakalok panshet bantiu bat bon kiwe kicek kam ujule hayeng asem ela jia hakawe kasngi kat ba udang don hakachaka trejungu udon uwe urang ba ubala syong that naga jing trejungu bat kidang ye karana takapor uta urang ba ubala syong that u ongkum ne wat ladang along tangkum usyakri ha office dani hakachaka kabangatre penban hayeng ngalong kum usim ki khon ki buram yanga kalok ka yanga wat ladang atre ka pos ka barit tam andre andala poi hayeng along kumus kapen kemen shisha ya ka ji majanga kani ka jingkran jong uta orang ba kala kata shisha ya ka jumur ka jumper khat jong alex ha ka kapor alex ula perkara kata kapor ba kat ne ngale ya ki kam hayeng asam kat ne ngatre ngapendap ngapan biang hayeng asam penban kalok jonga kamju bana yanga aprosyang ban pendap lot yaki baro ki jingwa ki jengkapan ban ka jingim jenga kalong kumne ka bathli haga be ka si kat ba kalok kadang bun kam hagi kam yeng kam sem jengka ulok uwan bad uong yaka fikan mau lamon de ka anniversary jongka jinget ho jongi ngalabuk ya ka be ka resort yangin yelekai menta labon teli bahakis nem ngim yo shu ban yedon lang tang arngut yangin le hasi monde kalok kalapan pai ya ulok haga tapor balai pikwa yang ibagin ya ukhon marwe hayeng ulok ulapan pai idon di parap hi balai interese ban pe ye khon tang chisngiru lok kala ong biang ngam skam don por ban leshata namar hagas ngi Wednesday kan don ka test ka jongu ngahap ban hikai kod yo ulok ula ong biang lorong ta ka datang ka kelas test bat usyong tang kelas KG ladangin lek kan le yu to kan syai be se ladai pikwa ban dei ong ngam kwa ban dei la biang uong ya kita kintin bat umit no na kata ka kamera kata kapara kacus ngap ya ka bakila depan ya keren hak kata janmit kata kapara kala penthia ya ukhon bat ka ong ani la kata sheikong kalok ka jubab kata kapor tu teh mjubna shuban thia bat ni ushu thia kamera TV kata kapara kala ong kumni henmen pechne balai file kumni ngalayo mapishu ignore bayu ngalayo skau meneh ikong ikhot ya pi ban lake share resort ban rakhi ya ka anniversary jampi balekin file kumne akan mau ha tu kipor ke ba phi pidang samla ka ba phi pidang yelang akan mau kumno phi kran phone baro shimit akan mau kumno fi kendo ya ikong ha tu kipor bateng teng habang apek ya ka jing i jong phi ha tu kipor ngakwa ban yo briu kum ikong iba ker bahaya phi bat ibalong romantik ba kata ka henmen kala ong ha tu kipor kelek pha shatai ngam don interest ya kita ki eke pe ya ime ipa kim ju bana shipang jong kini ki eke payai kong these ulok jongka usa syabar jala kim ju ya kendo par kim bana ro shpang jong kata nyim dei ki generation temai kele phashite kapara kalapan phai kitin biang ta kapor ani henmen balai fi ongum ta
ngakan mau menshwa tang pak ka phone phila kan dek ka mensem kan mau kum no fi mare ban shim ya ka phone ban reply ya ka message ka jong hakitu ki por ka ba phidang shudap ban ge tho tang shu yo sko basawa ka get phila lek ban mare ban shim ya ka pla ka jong hendrementa haba ikong iwan na office teng ila thai la jram bar o hisngi ma phipat tang peru pempet show tang ka jaru film ju pengkhra yu iba beli ikong ski monde kan day ka anniversary jong pi bat ikong ila terwa ya pi ban lek ka shabar bat ngayo sngo phila kentat ya kata ka jing terwa jong i bat pi ainia bat pi haban pun pule kot ya ukhon udang kelas keji menta undo nong ayu ya kata sakaberu ukhon lola lupa ya kata ka tes ka jong bat lada finlit ru kan leyu tang chisking shimit antar mangah ni man pe ya ikon lu balai filong hadukan negat ni fitip baka jing ej kam de shu kum hagitu ke por men shwa kum ki por men ndai kabangila da ban ye tho yok khon labyang kam de shu kum ta kabap hi yok khon kalabyang kabap phin IT lut met ban ben sin tang na kam ta jang khon nan ongi phi baka jing ej kalong kum ba phi thung ya ujing thung haba phi thung ya ujing thung fi de ban ai fi de ban ai sbo yu na kapor bat artat fi de ru ban phut ya ki kanbat ya ki phlang ke ba mi rengkat bar utau jing thung haba ngapet saka jing im pi kat nong sha filong ibadan bok ba ikong iba ker bahaya phi ban phi dang le yu kat ne pek mo piyok pi babe hakawe kasngi bat ladakan jiakum kata kasngi ya no fin kenno ngam ongi pi bakalong ka bas nyuman it yaki khon henre tu it henre pimde ban klet lani ban ignore yala ujong ulok kalok kalapan pai ta por taka jindom ki pa bun keten kum ketemen na lecture than yanga kapara kami no nakata ka kamera hakata ka ju ka janmit kadba ulok uthia hakawe ka kamera khat ar baji men udang ye teks bat no repat no ko ki parlok ki be eje ke jonga hato fis ngau kumne hakata ka jingge de jong pi bat ulok lani bat kalok ka jong pi fis ngau kumba kata ka connection habdang jong pi kala dukut no lani kata ka jingge de kala shong senjor no hadin bapila don khon lada ka longkum ta ko ki parlok ki be eje ke jonga kapor kampat dir yapi ban bat ya ulok lani ya kalok ka jong pi wat ai bagi khon ki long ki dau jong ka jingya jengai hapdeng jong pi token mau ya kani ko ki parlok ki be ke jonga aba phi la don khon hot ni tip ba ka priority bat ka responsibility jongi kala kala leni ka ba kongsan bat ka jingki khli jongi ru kala kala bat ni la penlut bon ya ka por ka jongi nak menta jongi khon jongi henre ngim de ban klat iwe ya iwe ha ka jingya de ke jongi ki khon kin sa san ha ka ve kasngi bat kan sa poi ka por baki khon kin sa e no ya pi henry ulok lene ka lok jong pi kan yai don trangkat bat pi hadu kasngi jong ka jing yap ka jong pi ru naka por sa ka por ni de ban lek lene gi de ban ai por naka banta jong iwe ya iwe om tang ha ka jing thia henry ha ki we ki kamro kum jo yakran bat ulok lani yakran bat kalok ka khtien ka ongba ka communication is the key to the successful marriage ka jing yakran ude ushabi jong ka jing job ha ka long ying long sem ka jong lani ha ka jing shong ha ka jong ngim de ban long kum ka to ka film bang yakran iwe ya iwe tang ladagin don kam ban pha kam iwe ya iwe pen i ya ka jing i jong pi iwe ya iwe da ka jing kran bat ka jing i hatof kan mau menok last time fi ong I love you iwe ya iwe lada phim kan mau shu ngan ong ipi mentai shim ya ka phone jong pi but phone ya ilok lani ya ulok jong pi lada ki don shajngai na pi but sa ong yaki I love you lani lada fi don hajan jong ulok lani hajan jong ilok jong pi ong mentahi ong ya ka lok jong pi lani ya ulok jong pi I love you nga i ya pi nga i shisha ya pi kila ban ong ipi balai fila bit ne ong ki hooj ngala bij hakka jing ik jong pi I am mad in your love but haba pi ong na do kamen sem jong pi ba pi shisha ye kan mau ka jing shong kha ka de ka lifetime commitment fi de ban iwe ya iwe ki don ki katto kat ne gi couples ki ba haba ki la don khon kim ju ya kan do shu le ne kim ju ya le jing i shu kan mau ka jing le jing i ka long ka wei na kilat ban pen i le ni ban phliu ya ka jing i jong pi hap deng jong pi ban pen scam but ban pen im biang ya ka jing i hap deng jong pi ngan yo thoi pi ba phi phim de ban long kan nuksa ka ba snu na ka manta jong ki khon ju pi ba ki khon kim ju yo issue ya ime ipa ki yakran le ne kim ju yo issue eki ba ki le rengkat sayeu shahat
ban ngan ong pi phim de ban le gum ta ban phi de ban ong iwe ya iwe hajan jong ki khon jong phi ba phi I ba iwe ya iwe ong ya ulok le ne ya ka lok jong phi hajan jong ki khon jong phi I love you bat kani kan penlong ya ki khon jong phi ba kin feel safe ba ka long yeng long sem jong phi ka long yeng long sem ka badap da ka jing I angel ki sa hang ne om ki ksu ka ktin ka ong te ki kin the to pun ko ngo ya le de ha ki tnga la ki jong hi kumba ha utrai bat ko phi ki shinrang ru kumju to da shong lem bat la ki tnga kat pa kum ka jing ti ba da ka ba ai burom ha ka tnga kum ka khiu ka ba kham tlot bat kum ha ki nong yo ban ta lem ka jing ai a ka jing im khnang ya ka ban nom pen pep no ya ka jing tu wai jong phi bat to ai ba ka long ying long sem jong phi ka long ying long sem ka badap da ka jing suk ka jing kemen kan mau ya kani ba habang ya shong lok kam shamut ba maki kin pen kemen yangi ngim di ban khemi lenti kata Henry ka de ka kamram jongi ban pen kemen yaki namar kata ya kata ka ke ba ublei ula penyasno to ubriu wat penyaklat nga wish ya ka long ying long sem jong phi ya ka jing job ya ka jing ya ne scam bat ka jing ya de jumut baro shi jing im batang ka jing ya phi ka bala ban penyaklat ya phi kublai api wana maklet ban share ya kani ka video jonga share kita ki ba pisngo ki baton kam ban yo ya kani ka jihi ka jonga mantakaski but lada fikendo ya kum kini ki jo ki jing ha ka JMJP wana maklet ban share ya ka jimut jongpi hapo jonga comment section but nga kwa ro ban pen kan mau yapi ki long kmi long pa shapang jong ka training program jonga ko online training jonga ha ka ba ngan IP ya ka jihi ka kumno ba phinri phin sumar phin pen he pen san ya ki khon jongpi kan ba kum kan ka juk ka bang imanta but phin long ki long kmi long pa ki ba job ngin sakando pi ha ka wi pat ki video tar hadu ka kapor happy learning happy teaching